Sunny. Nga sngewsih bha ban ïathuh ïa phi. Me tip ne em ba ka jingim ka don ar bynta, ka jingïap bad ka jingim. Sa kawei pat ka film Khasi kaba la ai kyrteng Lyngkar, shen yn pynlait paidbah noh ha Bijou Cinema Hall Shillong. Ïa kane ka film la pynmih bad direct da i Bah Elijah Thongni bad i Bah Nick Shangpliang. Ki puran lamkhmat la shim bynta da i Aba Nongkhlaw ba ju khot da i Puliaw, ka kyrteng ba la ju send ha ki video lyngkot hapoh YouTube, ha ryngkat i Sanmilian Mawrie, iba dei i puran ba la ju ak bun tylli bha ha ki film Khasi. Kaba sngewtynnat shuh shuh ka long ba ha kane ka film la ak lang ruh da u Tyngshop Wellborn Mynsong, kiba ju tip kum i Paheh ha YouTube. Kiba ki briew ki la ap khmih lynti la slem bha ïa i Puliaw bad i Paheh ba kin ak lang ha ki film, hynrei lyngba kane ka film Lyngkar, kine ki shijur ki la ïoh lad ban pyni ïa ka sap lade ha khmat ki paidbah, kumba ki paidbah ki la kwah bad angnud baroh shi katta. Ha kane ka film la shim bynta lang da ki khlur pawnam kiba ju ak serial hapoh YouTube, kum u Ker Channel, uba dei u nongleh comic, u John Rani uba la tip kum u Kohduh, bad u Anthony Khriam uba dei ruh u nongrwai ba paw. Kaba kham sngewtynnat shuh shuh bad kaba pynkyndeh bha ruh ïa ki paidbah nongrep ka jylla, ka long ba la ïoh ban ïashim bynta lang ruh da i General Secretary ka seng ki nongrep jong ka Central Body hapoh ka jylla. Ïa kane ka film la pynbit pynbiang da i Bah Elijah Thongni bad yn sa pynlait paidbah noh ha ka 30 tarik u Nailar 2024 hapoh Bijou Cinema Hall Shillong, ha ka por 11 shiteng mynstep, 2 baje janmiet, 5 baje janmiet, 7 baje janmiet, bad yn sa pyni paidbah ruh ha Byrnihat Cinema Hall ha ka por 2 baje bad 5 baje janmiet. Sunny, nga sngewsih bha ban ïathuh ïa phi. Me tip ne em ba ka jingim ka don ar bynta, ka jingïap bad ka jingim. Sei, kaei kaba nga donkam? Pyrkhei. Mat, pyrkhei ïa kum sur tama. Ïa me. Bynta sliang sliang tu. Nga la ong ïa me ba me long tak kum u ktung ba la sdiah ha ka rai. Nga la ïoh biang sa uwei u customer u kham bikshet mynta. Bad u dei ruh u khun marwei. Ngam don ei shisha. Ngam don ei. Ko tu kris po. Sei, me dei ban ai kaba nga donkam. Nga dang shu wan ïa briew te ba ngam don ei. Ngam tip ka sha jingwan jong me. Khun ka khun jynreng. Pha mih na ka doh, pha bam ïa ka doh. Khie leit. Ba dei phi Eran ne? Em, dei ba Eran. Nga nang mat, phi nang tren wan dulu ne, nga dei ba soh khmang ne. Ngin donkam da ka dur. Ka mynsiem ngin kaba kordor tang ap. Kular nangne shakhmat bad phi ngan ïai don ryngkat, ngan ïai kdup ïa phi hapdeng u slem ne pyrthat. La eriong ki pen ha shadiang shamon, ngin ïeng skhem kum ding bilan. Tang ba kan treh kumno me nga, ka dur ruh ba kumne. Ki briew kin sa ong ba ngi ngi dei ki riewspah.